MLA ka North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum hakas ngi balang ula jurip haringkat ki officer jong ki arteli ki tenat bakan thop ya ka PWD roads PHE batru jong ka municipal ya ki benta ka surok maukhar na ka benta ban penbha ya ka surok ka balajot batru ka jingpei ki pipe ki bala tap hapo surok bat ka jingmi ki pipe shajarong surok ki bala tap da ka tenat PHE kabala banbu jingma pat ya ki nongnya akali bat ki nong let nongwan habakran syakilat pathai khobor hadin baladap ban jurip uba Adelbert ulay thu baka daw jong ka jinglet jurip jong u kalong ban sngo thu ya ka daw bat kumnoru ban wanra ya ka jingya trelang na kini kitanat nakabenta ka jing e ki pat ba bat ka jing don jong kini ki thliu kis ar hasurok kalong ka babu jingma hadu kata kata namar kala ban wanra ya ka jingja accident na ka jing persyang ki kali ban kiar ya kini ki thliu bat kumu MLA unyai buddian ya ka kam hadu banda urlong khnang bakan long ka jing mentoy ki pat ba bayat bayeng jurip kejongah haling si mengaso ko memali kini gede giwe gi pata ki ba ya bi ban ke kyang ngenum la ban sugi ta po department tinggal wanra ki light department ban wanra ke joint inspection apo muhat hot nakaliang jong ka do barsnong po jelam ting ba arwan tariang kredep ban pek si pranai mensua denrei ngam simi bakin sim tegop nakaliang department ke ro kanong rim makini gidon po the hole bakajing don jeni ka leakage jong ko kaba nada le ka black topping number peduli ru kanum le kanum scam kanum long kaba bah jadi lor tanorim ko bangi hapan find out ke ka problem jadi entah ada orang warai ka line ini ki line department ke bari ka PHE municipal pada ka peduli ila represent ke official na po ka department po ka jing ngamut ka kalian jodoh barsang bukhar gitu na di rambasang berkibai dia di executive member di kani kawai kalong ba ho yunum la ko ngong ipi anum la ban si ta department ade kamram junga ko meliru ho ila ban long ibarit dari ibarit pat ila ban wara ke jeng masaw ko jeng sosi nomor pi ke jeng nyat kali ke jeng ya kerja seneng showroom ke jeng kiar ini kitrio bod hol ke bagyong kala blora ka jeng masaw di de ro tanong rem ka ba ngaru ka kentu ya ki kontraktor ki basim ke jeng kli kumlo ban le yu pipe PHE mo makin pendap bahkan don kata ka complete work belum satisfied baka kabrong kata satisfaction ke jinghun na borok kilang berkham tam ko kalong ba fi kidon kata ka chamber ki ka control mo haiti bantai bandai chapo ka bandai station chapo bokhar ite bantaru kalong ba karon ke jingma nomor ba hagijing ya bamla ber control ke speed mon gadiang kala mon ra ke juma ting lai wa karen mane ba kin instruction contractor kunu ban la ban le mon ra ka jing singa nya ya ka yang tinga suya lang sodong he ko bri kani ka opo lan sulen ya ko bri ka mo benar ide ni pai ba mi saban ti ka bon ra jim sau ba ngaong be section bai la ban long ibarit rei ka sulong kam dei na ta ba le gini ngadong kamru mo wan lambaki press media nama kalong baki beriur kentip kai ka mga trikam kai ka mga ya ka department bakan le kai ka bak department kamle kamla bale jo kamram ru kalong bana kaleng jo ko meliru nganumla ya ka bansu hon ane bansu ya ta department ka kentu ke department bakan le hok la jo kamram namar kani kan wara ki jing singan habro kilang ha ya ka yang khamtam mon ma kasi accident ki jingja ki ba ya accident man kapor saka bubun ki banta tikani ru kadai kawai ka banginang ya karena peduli bainu gibanta bari banbu seperti mereka peduli gibanta ke bangihapan repair no immediately bari ni pothole ke bari spo window kini keleng-keleng gibanta jo ko seperti ki joan ban bai tang ni ba chui gi wei ru dai ni kan tian ko ban pa